Hadin shi sing jingja bat jingyap jong u raja Raghuvanshi apo Meghalaya sora lami sakwe bat ke kes ha ka jadi bat jingyap kwi ke khna pule lo kepadang absan snem kerta kebana Golaghat district Assam. Kini ke jingyap jong ke khna samla kalong ba kum ki khobor la yetu layap namar ke jingyap teku kali hari boy district nongpo hasang Bangla. Henry ki bahaying jongka kimngit ba khun jongka kayap na gati ke jing jia accident ba kila mudui sindon da ka ejahar lani da ka FIR. Nang banlap ya ke jing sha baro kini kalanot ka kerteng ka namrata ba pule ha Guwahati maka lambat ki parlok kila yumi na Guwahati banwan kai sha Shillong kata ba u anyatul wadut unong yalam kaseng AIUDF badru badi kun jong MLA na Assam lembat kiwi kilaingut Rigan ka Bora Pragya Dihingya bat Gayatri Bora badu loong ba kani kejingji accident kejiah din ba kila tmu banlit phaino sha Assam bai klempoi perkhat la jia penban kum kete kejingjia ha kapor sau khatsan menstep ha Shang Bangla Ribhoi district. Halor kete kejingjia ki bhaying rangkat uhanmen jongka kila file FIR arteli kata hanongpo bat kawei hapo Dispur Assam Police banlap ya kijing shisha baro. Pajong ketika namrita ulayaturu ba katang syudep pun yala ukpa mensengi ba arjan mit penban menstep sengi balang ulayo jingtip penban ba kakunjong u kalayap bat syusyuru haba layo pun bat u rigan ka shim ya kafun de ulaai penban ban kren ha u pragya bat ulaongru ba kalej saat sengi syabar Ritang sucia ketika jing jia accident kala pentip ba kala mensa bat penkit sya hospital bat dei halor ketika jing pen artatin jengki ban yathu yagi jing sya baro di namar kata kimban se ban wat ya ke jing shisha di henrei uhenmen jongka bat ulaong ba kanam rita kam jumi klem do phun ne pentip ya ki bahaying baru lai ipher na karukom riam jongka ba kani ka samla kam juriam lani kam jupong ya ki janjing haba kali jingle henry hakati ke jingjia pade la yoi bat lalap ba ka phong da ki janjing ba de halor kani ba kini ki bahaying jong kati ka samla ki kwa ban lap bat ban tip ya ki jing shisha baro ba hatu kati ka samla kayap shisha na kati ka jingjia accident ne don gi ba penyap yaka